School Presbyterian Secondary School kabadon hakasnong Light Dome Eastern West Khasi Hills. Mentakasi kelayo ekayeng school kabathamai bala Beijing lut lengba ka Khasi Hills Autonomous District Council kabala kod sanpusan lak tengka. Yakni ke school lapli duk sembut Menteri Rangba ba Prestun Tensong kubu kongsan hakajing alang kabala penlong haplau jong kani ke school. Hakani ka sipli lasan ran da UCEM ke KHEDC ba penyat sing CM kubu sembut kongsan UMDC jong ka Mairang Nongklau constituency ba bat scam rentatiang Deputy Commissioner ba Gideon Karmau Plang uba Samlen Malingyang ba HM Shangpliang principal ka school kinong hikai ki khna school lambat ki pat ba nakani ka shnong hakajingkran kumu kongsan uba Prestun Tensong ulayat hu da ka baong hakamang pisa badang shudap shen ka sarkar Meghalaya kalamang lai hajar kelur tengka na benta ban penroi bat kentiu syaprang ka pulia puthi ha kajala barok kawe ha usnam ar hajar alpusau hadu arpusan ulayat hu ru ba ka sarkar Meghalaya katmu bante ki skul bagi khna kin shong kin sa ha barok ki block development jong kajala ya kita ki skul an kentiu shadu ki kerdan college kat ba nang ya ki por ki samoy ulong rubah kani ka sarkar na du usnam ar hajar khat pra kalabu ya ka thong ban penbiang ya ki LP UP secondary school ban yarap kerpang ya ki school ha ki jinglut jingsam lengba ki grand khnang ban kentiu ya ki jingnang jingtip na du sor shadu nong kondong ya kaplan jongi bat ya ki kam ki baga sarkar kalale batlu ha uni usne mubanwan ubangi bot banle hakabaidei bat kapuli kaputi ngakwa banyak hu ya pi bahana ni ka budget ka begini tang sudah pas na kabenta usnen arhajar arhusau arhusan ka budget ka bahetam na ki department baro kadeka education Bagkapoy kumbalay hajar plur kabangibo. Bangin pelut nadu u April ar hajar ar husaw hadu u March ar hajar ar husan. Bat kabangiya perkat na kalian ke sarkar na kalian ke kabinet kalong. Kabangi angut kalong banyo i bakaway kasno. Kaway ka block headquarter bakim don ya ki residential school ke banpoy hadu ka college kata kadega jing plan ba ke jing amnut jong ina ka sarkar batru bakitu ki jaka ki bahap lagi ba kamlong center kum kadega laido hidon kam kum lapen pau bene de kinong yalau bandon ru ka higher secondary kenang ba pinlong kata ka feeding school na kabentaki college anda ngilanang kentiu susu na kaway kasnem siya kaway kasnem kata kada gijing anu jungi metangla persyang nengkonge ngiya persyang ya ki school sarkar bat ya ki deficit school ngadyan tu ya pi mensua kanu kayeng ha kisnong kithaw kejungi kabajot tam day kayeng school sarkar kadingong na try kata kini menjur kinong kitkam snong kinong kitkam thaw tinrei haka jingyalam jung ukonrat sanma haka ni ka sarkar kabang ngingi yalam nadu arjar katra nilebu target bangin penbit penbiang yakini ki school sarkar barok ki bangi ong ki LP school nanta ki UP school ki secondary school bat kumta teter kata kadai kabang ngilale tamban ong banle season le hakaway kasnem kamot ngimlakan ki babun ba ki school hapa kejela kajungi nanta mentani perkhatru balakum lu ngin yarap kerpang ya kini ki bangi jukot ki aided school lani ki school keran kiban nagli ang sarkar ka ay tanda ke keran ti yakini ru ikwa ban penbit ban penbiang kamtam atini ki school ki ba penyadi teng da ka presbytery teng da ka district teng ki mission school ki bengiong teng da ki school ki ba penyad da ka snong da ka thaw ngi nga ka sarkar ikwa ban ya don bentalang bapi kenang ba
ngin wanra iya ka school ka babit ka babiak ya ka bangi om kata ka quality school hang ka way pa ka way kisnong kenang bagi kunrit ki jongi hadu ba nakilahe dilasan kidio iya ka foundation ka babit ka babiang baru ka baskem lang bapi hani kasni khamtam banwan ban pensingan lang ye iba bat scam dan tutian ibalong MDC jompi bela trishtom halu ata la dan ru kawai ke program ka bangamyo banwan kawai ke school ka ba yes riem kum kani ke ju ke program ye ka banyo ban play ye kawai ke yen school ka ba ila ai na ka scheme MDC ka ba dehan tai pot mairang lewat sungai baba namyo banwan tu kasien limita ni ka kenti ala kut jimut banwan klempep bani dan rekat bapi te abangi pai ka jing dan kami ke school galong sya ke eke ba dan kam hadu kata samtam kalong ka jing ekran akadi ka juk menta da ka menta ban wanra kita ki quality of education ne ka jing nang jing tip ka ba yang kat dor berkeweru ki jaka pule sila dalong hason ne shabar jong jela banyo hakini ki dong ki than kendong kensrat jong ganika sorka jong ganika jela mekhlian namar kalong ke ege badan kam hadu kata tengai iba ke jingdan jong ki nongelam ki bahaswa ki bamdan syu batni kumban kenmau le se ki missionaries ki belawan kumba arspas nam mensyua sini gari ke jongi banwanra ia ke jingnan jingtip lingba ban sengi ki school kumjuru banwanra wat hakabede ban yarap ki paraman sim jungi parabreu hakabanwan seng ki hospital ngimde ban klet ia ke jington jong ka Robert hospital hantai po jayal ngimde ban klet kum ka jatun reu ia ke jingyo ia udak tho pulie na Reverend Thomas Jones bla ai hangi uni udak pulie ia ka bangin la penun kam hadu kini kisni ki pemerintah tingi i baka jingno senyang jong ki missionary haki por ki senam ki blalet no kalong shisha ka jingkur khu ya kini ka pateng ka jongi tingi nende ban klet ya ka jingno senyang jong kini ki reu crowd da kalong hakabalang da kalong hashnong bat kiwe ki benta namar kalong shisha ka jingkur khu haka imlang ka salam